Pyntreikam jong Jylla ukonrat sangma mantagasni arsantrik unailar arjar arfau ulakam baka Jylla Meghalaya kan long Jylla ka Nyngkong pan Pyntreikam yakan National Education Policy. Haka Twitter bola pemia mantagasni ukonrat sangma oleh tu pandam takani latungru yakan task force kaban pay nakapta kajing penya ani kajing puli bedia yakan ka polisi jong sokar India. RiKhasi channel kalau banyak kan baru bak lakaban remboi mati katan kapuli putih jong skar Jylla haka boleh tu banyak kan task force on clay the principal secretary jong katan education bat kendan ru ke kit khat apo jong kan komiti kabenta jong kan komiti kalau ban pej ia ke jen kambaro haka Pyntreikam ya kan polisi tak ka shim langru ya ka state education policy dan ka polisi puli putih jong sokar Jylla. Kau ini kita hong bahkan eka task force kan pej kalong gajing penya wanlang haju ya kat secondary level bakom juru kejendan kaman pej negam ta ki preschool level. Tengi nak sarkar immediately angila form ya ka task force kaban kmi benia ya kan neka policy hapo kajing yalam jong u principal secretary education ke jongi rengkat bat ki member bakin pej ba ke kan neka education policy but ki ke ba day banle but ki challenges ki ba ngin ya kendo lada ngin implement but kumno but integrate ya ka babahatam na ka state education policy but ka central education policy khnang ba ka policy ka bami andala implement kan long kan ba yara na ka benta ki khna pule ki jongi te kanne ka task force ka long on its job ka tangba ya ka timeline ban submit ya ka report ngim pala ban ngi klam fix na marba hapo ka state ka jungi ki long ki don gibun ki dynamic ki ba ngi hapan pe kabanong ka khamtam ki challenges kabanong kong ka challenges ka long ba kumno bangin integrate ya kini ki preschool bat ka mainstream school kamot ya kini ki ba hapo ka class 1 but ke class 1 shane but kumno ba integrate ya kan ka class 11 12 but ka secondary section kine ki deki we ki challenges namar ba andalale ya katu ngindan kam ya infrastructure ki ba biang khnang bangin la ban implement te kumno ngin yo ya ka fon halor kita baro ke haban study ka ba ar ke ba haban study kum ba pitip hi hapo kan ka state Meghalaya jungi kalong kibun tul bahagi kategori jong di school kidan ki school sarkar kidan ki school ad hoc kidan school SSA kidan ki school balang kidan ki school shnong kidan ki school ba kajing siu tu lop jong ki kalong naka we ka jai school sha ka we ka ya pher te kumno bat integrate yakine kata ka challenges ka ba ar ka balai kajing kalong ba hangi kalong ba ki babun ki school balang ki ba ka ritisan sha jong kari India kala island ya ki ritpai bat kumju ru ya kini ki balang kenjabala ki sengniam bakin senggela ki jong ki school ki jong ki bat kin penyai ya ki school la jong te kumno bangin pe kita ki dei ki we na ki ba ngihap ban pe ka basau kalong ba hakan ka education policy ka ba menta kalong ba ki happy nak menta ka skills development lane ka vocational yo ki bandra ka po ka mainstream te kumno kane kamot ngin haban reframe ya curriculum jongi khnang bangin la ban implement kata ka de ka weging te kumba pitip hiru mentaro khnang ta ginon hikai latrenya ki ban hikai ka primary sejrong Henry menta ladangi integrate bakane ka preschool kamot ka form of teachers training institution ro hakaturu ki haban kala kine paro ki challenges ki bangi hap ban pe hakano ko dor marbak ngim kwa ban shu implement ya kanu ka policy andala implement kan long stop ka tang bangila implement andala ya nginja lenti hakapor ka bangin ngakwa bakano ka ba ngile kan long structure kanang ba kanu ka administrator buan hadin lani ka sarkar buan hadin kinum shimjing hadin habut den ta kadaw ngihap ban study bin pa bin tamba ngin pe ke ka ban kam ngile we will not shy away from facing this problem ngin yakin yaki no gijing ngishim ba kide kum kalat yangi ba ngin improve ya kan education system hapo kastek jeng